This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kajingla jong sarkar jela ban pin ko ngo ya ka sarkar India na kabenta ban yo ban pelong ya ka lumpung National Games ka jela house nam arjar pinyo kala long ka aka ka bla pin kemen shikat dei ki samla ki badan ni ka sap ile kai ki jing ile kai ba per ha ka jingdon ka jingso kemen na ka sngi ba ki banai ka ni ka kubor minta pat ka donru ka jingker pat na ki katu kat ni ki kanhon ile kai bat kawai na ki ka dei ka Meghalaya Boxing Association MBA kabadai ka association kabakmi ki samlai le kai boxing haga jingi trailang bat ka Green Heart Boxing Club ka waina ki kanhon kabla pinmi ki klori le kai batbet bat uba khampau na ki udai uba torak kharpran utorak udai bla wanra nam bat buram ya kari bat jela bro koi ta ka bayo ban khor ya ka takmak siar haga lumpung AK Mishra Boxing Championship ka balong Chandigarh house name Arjar Khandai badminton ubat komo deputy coach Boxing Men hak Sports Authority of India sai yakani ga jingtip layo banlum hak jingya lenti jong Shillong Mail banwat la ka jilla kala long ka blapun kre ne em bat ki jingile kai ki bakani shimbenta ka National Games house name arajar pnyo bat kumno kala le ban ai jingi kai ki no ile kai haringkat ka jingdon kam jongki baro hak jingya lenti layo bani kendo bakani ka association ka balabo da ka jingker pat ka sarkar jilla ban pin stat no ikakam hakabai de bat ban pin bet pin biang gi jingdon kam jangki hagajing ekran bat kinomi khmat ka MBA bakantop yuba Cornelius Karunai president uba Dondor Marwen secretary baruba Daniel Marbanyang secretary kilapan pa ban kaliang ka association kaladap ban pin bet pin biang lot ikikot kisla hakabai de bak jingdon kam jangki hakaba kiladap ban shongru bar commissioner and secretary ka transport Dr Vijay Kumar kumta ki kmi lenti ba ka sarkar kan shimkhia halor kani ka kam bat ban pin stat no ya ka kam ban penur long ya ka jing ang no jangki te nakalang Meghalaya Boxing Station harus ni ngilai don mengi ngilai ngot dan kat kejunan lang itik dengan director sing iba lari karpan ila ra kini representation nakalang jeng penkre namta kemudian wengin penkre namta kini gi apa kini gi arpo benai menta bang namta bengin wanra eta kanam ko prom ya ga jela berkoi bengin penmi kita gi no kai bukan sai te nakalang jong ka halwe committee habadi nakalang sarkar ki kimdan kanun no ka jingwet ne kanun jing persya ya taka preparation jongi ha ba kalong ka ba strat munyas ngo bakam dan kanun jing object nakalang ni ha no gilang menta pro nakalang be kala boxing hadu menta ngila bon mo kisem ngila ya ndrei hoy karing ila don ni tai ki don tamalong kawelong bangi padan kata ka permanent kat center kata training center paka te ya mentangi su don kani ha po industri mulai mero kepada jong dorbar snong kabala simti daga Green Heart Boxing Club te lengkat ke jing trail lengkat bat ka Green Heart Boxing Club ni olat ban penlong kinu kinja trial kinja coaching kinja training man mi khmat ki bon menta taki lumpung kum ka state level ne national level ne regional level mo te nga haba pe ko sarkar mtali ka ngai ba ka ailat ba ki bon ba ki infrastructure bakala ben kre wala penyo ikib bi pak dispen tangang kermen ru ba na kaliang sarkar kan pe khmat khendet na minta ban erap ya kami Meghalaya Boxing ban penyo kum ta kal di bangin ban ka jong kata ka training center papakah pa ma te kabalai pat hakitu sngi ha mari na kaliang jong Meghalaya Boxing lingbai balari badi technical director jongi ila submit kata DPR habai dei benta bakata ka boxing academy jongi ka bangi ada penkre Jaka rokaladon te ngila submit ha po ti jongi inong kledo jusni ba besar Dr Vijay Kumar bangi lapan jing rap in pen kmi
wa in khanang ban in pensngap ilai pensngap rohi ba ke jin kam jong ni kalong badan kam ba nam ta jong ka state par koi mar larangi don kan ka kenja akademi kalong katno kanonra ka ani kan kam pensuk ban kam ya ka Meghalaya boxing session udun kat ro ki coach ke makinang kam bnya shu ha kam jing ai kai ki khna khanang bangila man permi shu ki ba kham kan sai ki khna ki bala ban kot ta ka bor ban pai sha ka national level ma te hamai hamanta hoj ngi training hang ni ki training standing hawa khadu ngimna re ban ai permanent ka training lenter ma lai tang kita haski shwa bakin lek mi khmat cha kata ka lumpung ba championship siang te kumbam tu arpos ngi ne posing yo alat ban ai training ne te wala katar ki na ki bon ba ki don capable hadu kata bat ki la don ki brown ramen ki dan te takdaw na kaleng melo sing su kwa ban pisai pila daging jin bangin dan lai kum kata ka permanent training staff ong na khamtam ne academy ini alat su bangin nang pun mi sibon sha ta kirang sagi ba tibet ki bala bani kot bor ba ki pat ki jela manabar kumno ka preparation ma ka jong ka Meghalaya boxing station kala pen kre ngi nak pa kaliang ka Meghalaya boxing station hamen haka arpoi trik banai me ngila boru ka proposal ngila bo ya ka proposal na bantaki equipment kum ki punching gloves ki punching bag and then kumjoro ki coach ki badai ban ai jing kai khna na mar klam ki coach ki ba biang ki khna ro ki numyo ka jing kai ka ba ti kna te ngi dan kam ki coach ro ki balong experience tingla ngila bo proposal tementa ka syong ni sukerpat ya ka government khnang kat bal long ka bala bakan pen kloi no khnang bangin ya sedang no ya ka training ka jong ni ngi bo bangin sedang hau banai jun te lada ka government ka shimkhia wut na kan pen orlong na ka jingbu jong ya ka proposal tingi dungin yo bangin try khnang bangin yo onra khnang khna jong kin wanra medals ya ka state ka jong ma te ngila prepare ba kini ki khna ki manage ki exposure in an osdong te kumno bakin ngila prepare ru bang ngila pen bu ya ka proposal ru bangi kini ki plans in an osdong training plans in an osdong ba kumno ka ya hadu menta kalong si sistem teng tam me Nagaliang uba lari kharpran president ka Green Heart Boxing Club ulaong bakalalong ka badon kami ka association ban pen kre no hakabai dei bat ka ni ka lempung kanang bagi samla kin long bila pen kre pura ban yakun daga bapun sai ningko enga soban ai khublei ya ka dorbar slong jong molai muro ya ka sang samla ki executive committee jong ka molai muro dorbar molai muro badru ka sang long kobi ki bala sebut mensia man ai ngi ya ka ni ka jaka la kat tu kan sistem banin pen ingin penon kam daka ta ka Green Heart Boxing Club ya ka ba ngapet hi banga andan ya ngadan hang ni nga long ko presiden ka juga pol mangan ai ya ka ni ka kucing ka jong ka Green Heart Boxing Club baru kumjung ya dan ni ba i sketri jongka Green Heart Boxing Club ba kraw kupar karbuplang te ke ke boning kong kalong ba ka Meghalaya Boxing Instance kam dan ka jaga training ka bapaka ti daga boburom ngi kum ka club ki baya trailang rekat ba ka Meghalaya Boxing Instance ngi ju pun kam hang ni ya ka selection trial ya ka coaching namata ka state team badru namata ka state team jongka Meghalaya dia kami pindakan mau hau arjar aku ngila pelong ya kono East Games ke ngila pelong hang ni aja ka badru ya ka training room ngila punya hak dia hi ka jaka ngi haka arpoi trek mengane u banai me ngila ya bani kendo ngar ngala ya dan bentalang ban nyelek kem ka ta kam jana Meghalaya Boxing Sense delegations nama kila benchat yang aku head coach jong ka ni ka national games preparation nama ta ka boxing. Alor kita ngidon ngilai keren hatu si andan ngilabo ya ka proposals ka PowerPoint presentations haki
ya ka proposal skilong kidan ki benta ki ba kitiar ki bangila bo kitiar ki penankam nama taga preparation national games baru keju kalau ba kita ki training ki bangin happen hikai kita ki selected boxers ki ban sami khmat ya ka jela haw arjar arpinyo agaja arjar arpinyo national games ko belong hang ni ha Meghalaya jongi pi kadon ka supporting staff ke support staff kilong ngia ka Meghalaya boxing sense da ka jingya consult da ka jingya kran ya khana kumno banginya prepare kene ngila bo ya taru ngila bo ita supporting staff udan way high performance director udai ex chief coach jongka national institute jongka boxing disciplines ko badai nangthi napcala tarsam lal gupta dia ula su thiet phai ya ka ni ka jingla kai boxing baru ngida ka boburam kelong kami layo ngi bo ya high performance coach pat ya baturak harpran ubalo menta deputy Indian boxing coach dan menta ka senior men ka bo menta udan tikini batnya kumu head coach ngin dan ka consultations kumno bangini prepare ya ka training nama ta ki khana jongi ki ban mi khmat ya ka jalla ha ka national games kebunuan kidan ru ki ta ki assistant coach kum Jimmy Shadap dondor marwen nang ta ka Roshni Busal kita ki supporting staffs ki ba kidle nama ta ka training jongi tingia bo kita ki physiotherapists ki bangina bo professional nang ta ngi bo kita ki mazur ki ban pait nama ta ka bet ka biang jongki khana tingi bo ya kita ngimut ban ong shwa bangin ya chwa ya ka selection train brok ki khat artillery district kade ka boding kong nang tang in sabo ya kata ka fast phase training ka bangin bo ya kata kalong ba arposni hado arposni lai posni nang tu ngimut ban jet kat tu kat ni kita ki boxers ki bangin dan ya ka trip ki bangin le sha Mizoram kum ka aspiring training trip ka ba san hado ndreuski ngi bo ya kata ting in one biang in prepare biang ya kala ya ka second phase training mentaus dem te lasham sne pat in start biang ya ka third phase training nang ta ngi bo arnat ya ka aspiring trip ka bangin le ha Assam ha Goti badu nang ta kan dan ka North East boxing competitions ka banang kum ka trial basis ka bangin test ya ki khana jongi katno kila lala lama kila dap ya une ya ki training ki bala dadap ia kata pat ngin sabo ia ka last phase of training namanta ba ngin diet sendat ya kita ki banyale kai ya ki khna ki ban mi khamat ya ka jela jongi ya ka national games ko bonlong hang ni ha Meghalaya jongi kita ki dei ki plans ki banglabok proposal Jaka sarkar lada ki ka sarkar kloy bakan kan agree bakan approve ya kita ki proposal jongi ngimut nakal yang jonga ko head coach badru bat kami Meghalaya boxing chat nginya chaprang no ya kita ki jingtemu jongi ban prepare na matakan national games ti kadi kalong ka ba sultanat ka sarkar kala khot ya ki state associations bro ki badan kita ki discipline jongi ki ban penyele ka ya kita ki khana ka national games ti ka preparations kampat judan kum kini ya babon ki khana kun sama jongi kin prepare haki katu kadi snam ki badan national games ni dan tang himan prepare damar ba babon hi yo wild cards komta ter nang ta ka preparations kalong tang arpo sngi arsan sngi ti kania pot kalong ka kabuksia namanta ki ni ki khana jongi ki bakin yo training mental lenter chi snam tam ti kala long ko mo prepare ya ka Indian team ti namar ka proposals ke bangibo kalong ba kini ki khana ki bangila select bakin training ha ka ni ka namata ka boxing namata national game ki dan kam bakin sa ha ka jo ka Jaka bakin bam ro ka jo Jaka ka training ru kan no ka basuk ka bandan bat step bat mate ya ka training tie ka jing pen kre bat ka jing ai ka proposal nangi ka long ka shong ha ka sarkar kumno ka pe ya kini ke ibro na ka liang jongi kila long ba kloy ngila long ki babet ban pen bet ya ka deka preparations namanta ki khana ki banyale kai namata ka national games kalong balengi kwa ya kini ki artillery districts bangien lek ban shem ki trial kalong ba kitu kalong bangien ai tat kalong kum ka awareness ka ba kitu ki badan ki khamtam syaki diki nama ki sports jong ke contact sports ki bobon ki wan ki beri baduk ki khana ki wan ki de ki background si baduk hi ban ono kata te kani ka kubusier
yangi kumno bansai ya kita ki kena ki badan sab shisha ha ki district ini ki district ki khar atli ki ba ki dan ki kena ki bertebet fa ki mi sakamat banwan namar babon ya ki ki jinge ki ba ki shamaki tena kaliang jengi ngi kwa hi the best hi ukna uban yele kai uban mi khamat ya ka jala jongi ubadai ubadan hi sha ka stap ubaru ba unyo medal ha ka national games ka ban long hang ni ani amikle jongi na lor kata lo ongru kaba kham kong san hi ka de ban pinbit pin biang yi Jaka Kilan met na lor kitiar kitar nambar ki badon menta kitang duna palat bat kumtau khmi lenti bak sarkar kan phai khmat kham kloi he lor kan ye ngila yo ban ya kran ya o commissioner and secretary baru ngila pen pau bat ru ngila ra ya kata kawai ka detail project reports ka ba ka green heart kala pen kre namang ngila yo kawai ka Jaka ka bar de hang thi hajana mars khap bat ka ni mau saknam kabakala pakah bahaya ngi bangin penan kam bangin penle ya ka boxing academy te hakadu singi la dapan ai ya hau commissioner secretary hakamat jong uhi bo sepet ya kani baru hak juga por hak arpo trik men kan ni hidu ngila ai ya ka ni ka DPR kum jo yo director jong sport department baru hak arpo trik ngila yo ya ka city ka ba u la pha so shim jidia jongka state sports council bo ba ban baki thoi kata sti kalom baki aksimen baki sapai ya ka e kabaran kam kani kawai ka project ke bangi kwa sisa kalong banyarap ya kini kun samla ki badan sha ya ka sap ka phong ya ka ba ka meklia kala penmi ya ki klur kum jong ba torak harpran joni nongrom nang ta ka rosni busal nang ta ka mainu sengkli but bon ki ba kila ile kai hang ni but do cannot is games ke mengila long hang ni la yo ya kita ki kron nang ile kai kula job ya ki gold medal ko badan ko par senna nang ta ubhalang sadam nang ta ibawi ni marbanya ibala yo silver ti kini long ki badan kam namanta ka senjuk jong amiklia boxing chon baka sport jong ai namar ngimpat dan ya ka training centers ka papaka ho ni kani training centers ho da pipek kala Biang hi melumala hindai haduk kata bagi no benda pakah haduk kata kampalong ka papaka tingi ngoban karpat ya ka sarkar lombat yarap lem ya kani ka project tongi ban yarap ya ki kun samla ki badan syai ka sap kopong ha kaliang jongka sport of boxing karpat na i CM nang ta na i sport minister ban na commissioner wat kumcu ro ya ka sport department ba kan ai kata ka jing yarap bahkan don kata kejing sngo penurlong ya ke ka ba ngi don ya kata kejing temu hakapa ke green heart hi menta kala don ya kata ka Jaka kala don lupa ndrei stang bakin ka sarkar kan yo sngo ba kata snap bat ngira kerpat hiru haru kata ba kan penurlong ya kata kejing temu kejing angnu jungi kum ka club ya kata ka boxing academy kemut kadai ba ya ki kena ki badon syaka sap kemut ngilala ban bu hak Jaka kemut ngilala ban eye training license Arsenal license hak sisngi kabam nadong sedong ngilala ban Biang but ngilala ban ya compete bat kiwi ki state nomor komentar hingi mla ban ai training Arsenal license sisngi nomor ba kadai ka contact sport kadai ka ba kham sitom kadang ai training kham kata ru kala ban kata ki kena jungi ni kila ban ngya ni kila ban thaj no ti ndai lada academy ka don komut nado ka kabam ka di ka diet kani ka tai boro ki doktor ki physiotherapy boro ki jing don kam ngilala kan ban bo lang haju te komut ngilala man penmi ya kita ki keluar ki ban bon ra ka nam ka borom ya karib ka jat men rio te kom ko boxing hingi don kita ki keluar ki belaju wara medal bat ka ngi don bok hiru pementa ngi haban buat ya kunuksa jang iwe i boxer bela pau bah i ba torak karpran ni bela long deputy coach jongka Indian team senior Indian team te ngi haban ai kata motivation namta ki wei pat ki ban buat ya kalenti ki jong i kan te lada ka admi kwan ka orlong te mut ngila kan man se ngila ban ya compete ber ki wei pat ki state kat ban nakaliang uba torak la pen pau ka jing songo i ka sarkar jela bakalawan ra ka ni ka jing ile kai bat ban kerpat ya ka sarkar bakan pen urlong no khamkloi khanang ba ki jing ang not kin urlong kumjuru kan long ka jing mentoy nakamta ki pateng banwan ngai khuli ya ka government Meghalaya leadership jong CM conduct sama bagi sport minister ba ki la banwan ra ya ka national 39 national game for Meghalaya 2027 long ke ka ba song sarong kungi kinang lekai ba kumju benda kumu nahi kai ya ka boxing ba kumju ngai khule ya ka Meghalaya boxing osin ka ba numlit yang kumu na ki high performance coach ban pet
ban kmi ya ka jing ya ka development ya ka sport especially ya ka boxing ban promote ban ai ka jing hikai ya ka ka ba ang ladon ki past experience daw adon hani po NSNS patila ban national team pakum juru ban pelaj pork na ban dan talang bat ka state team. I'd like to mention here as the state, we have one boxing club called the Green Heart at Meghalaya. We're headed by Larry Carpen as the president, at the same time as a coach, and also he is a state boxing coach. I really urge the government, especially the initiative taken by the CM Conrad Sangma and the sports ministers, as this club has been produced many good boxer right from the state to participate in the nationals and even internationals. Even I myself have been the product of this boxing club. So I'm really grateful and thankful for the club. And I'd like to put here and urge the government through CM to kindly take initiative to convert into the academy, as this club have owned their own land. They have their own land and even given the proposals to the state's government for the sanctions to be academy. So with having the academy in the own state will produce many good boxers, as this clubs has been produced in the past, which produced the state champion, the national champion, and even the internationals from this club. So with the kindness and the kindness from the CM for the initiatives to promote sports in our states will be a great gain. With the maximum number of the youths now are involved in the intoxicants of many things, especially drugs, which have been involved by the influence of the drugs. If a sport has been in the veins and blood of the youth, will really gains or inspired to the new generations to take up sport. So with the coming up of the national games, if we have our own academy, if that the proposals by the associations has been fulfilled by the government through our beloved CM Conrad Sangma and the sports department, will be a very beneficial. So I'm really thankful for the sport department and the government of Meghalaya through our leadership CM Conrad Sangma for bringing the nationals game, which will be the maximum number of the athletes from across the country will showcase their talent. Will be the mega events in our lifetime. Events, the boxing of Meghalaya has been produced, and numbers of the nationals as well as the nationals games in the state. I myself have been winning 2 nationals games medals, once at Hyderabad and once at Guwahati. So once again, it's a high time for us to show a hidden talent and the potentials that we have. If the government come forward through CM, if he come forward and help us, will be not only for the club but for the state as a whole. Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office jong Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.